bangakwa ban ya kran menta ko ki pai ba bi kadan kawi ke kentin ka bangakwa ban ya kran hakani kabor ka pementa warga kita ke kentin kala syajmi ki pai ba haba ki lech sekretariat bursin kata ka kentin kami ru ki surok ki lenti ki sengken batong ini sangap ngani kabor ka pementa ke kata ka kentin ya ka baki pai ba jongka ri khasi bi jungi bunsin ki saj perta ya kani ka kentin pai ba bi tong ini sangap no ya kani ka kentin kabangan ya thu ibi hakani ka por ka pementa bat kata ka kentin kalong kumne ba bioi ki pai ba habo ri khasi ba bunsin ki ju penmi be ya kani ka kentin ka ba ki ong ni dawa ya ka hok bat ka penlong nga nake ka daw ba ki pai ba jong ka bri hen yutra bunsin kilej sa surok bat kilej sa sekretariat bat kilej ban dawai kan noru bat ki khot lane ki perta ya kani ka kentin ka ba ki ong ni dawai ka hok nake ka daw bat ke ka penlong ki pai ba ban perta ya kani ka kentin ni dawai ka hok ngayu iya ka por election ba ki nong mi khmat lane ki ki political party bunsin ki lech upai ba ki kren ki kitin jali jo bat kham tam ki kren sapang ki mat ki jura ki biadai sapang ka chat ban riu ka CBI chungi bat nangta ki kren ru ya ki mat ki jura ban yada ki try mulu kata ba bun kini ki nong mi khmat lane ki candidate ki sat kren ba saki pai ba jong ka bri hunyu trap ban ai ke jingada ya ki try mulu Henry hadin bakila jawapan ngayo i basa ki pai ba kile kren syakini ki nong yalam lane kita ki nong mikmat ki bla syong hagabor lane ki bla syong hagasyuki bat kata ka jing kren ki pai ba kalong kumne ni dawa ya ka hok bat lingba kani ke jing lej jong ki pai ba ban dawa ya kata ka hok syakini ki briu ki bawan khot ki pai ba ban kersan ki lane ban ai ki ke jing kersan bakinyo ban sensar bat bakinyo ban syong ya ke syuki bat anda ki pai ba pat kila kersan ki bat anda kini ki briu kila job ya ke election bat kila yo ban sensar kila yo ban syong hakabor kala dei pat sakapali jong ki pai ba ban lej ong ki ni dawa ya ka hok bat pedeng ka taga jing dawa jong ki pai ba ya ka hok ngayo i bakila sya siat dagi dirgas ki ba pensat kman bat om tang kata kila matru ka jing sya bom lathi ya kini ki pai ba ki ba kersan ni kita ki briu ki ba wan khot ningkong to kersan ningi haden pan enda kila jopan ya kita ki ba kersan hi ki bom de kila thi ngayo i ya kane namar ba habori khasibi jungi kasaje barbor baki pai ba ki lech saki surok ki lenti ki senken bat saka sekretariat bandawa ya ka hok ya kini ki briu ya ka baki pai ba ningkong ki kersan bat ke pai ba ka ba sngau phala e kalong kumne om tang baki pai ba ki sya siat dirgas om tang baki pai ba ki sya bom lathi Henry ka basusi kalong kumne baki pai ba ki haban syathan daki si daki tayo bat enda kila syathan hadu baki boy sya hospital hadu baki mat da unar injek lane da drip aga kti joki bat kalong ke ka basusi ko ki pai ba bi ladaya kita ki briu ki bang manga pan mabi ngi kersan ni ai kti kadiang kti kamon hagabor baki wan ban yalap election Henry enda kila jopan ki bom ban yangi daki lathi ki siat ban yangi daki dirgas bat om tangkata ki pensathan ru ki pai ba daki tayo baki pai ba ki haban dawai kata ka hok jungki tang da tin kim snap Henry ki haban sathan hadu sitayo artayo baling ba kini ki jing sathan jungki pai ba kakta ba ya ka mensim jonga bat kawan ka wei ke jingkli ke jingmut jong perkhat jonga mano ba pensyong suki yaki mano ba ai ki gabor ban tensar haka jelam mekhalia hato dei pai ba kini ke jingkli ke sajwan ke jingmut ki perkhat jonga bat sakawi ke jingkli balai ken habak ningkong ka bor bagi wan ban yalap election ki kular ban ai ke jingada yaki try muluk bat enda kila jopat ki kletno i kata ke jingkular bat ki ben mat ban ke jing yam ktang yaki pai ba ke jing susi yaki pai ba bat om tang kata baki pai ba ki haban thia asurok ki nong ikai ki haban thia asurok bat ki sang balang ki haban yang ban yada ya keri berke jaj ban riu ban lej dawa hapo sekretariat bat kani
kawan nak jingmut jing berkat cuma babale ba ngi kersan ya kita kibriu kiba klamdon ke jing berkat yang iru kita kiba ai ke jing kersan kakti kadiang berkakti kamon jongi pitip nem pai ba udon kabor ban ai ke jing sensar kita upai ba ru udon kabor ban weng ru ya kita kibalayo ya ke jing sensar Tengah kini kabor ke pemerintah ko kipai ba bi ke ke jing khot jang ya pi kalong to ai ngin long ki briu ki bastat ki briu ki basyampang ki briu ki bayo ijai ke ka dau ka penlong ba ki pai ba ki haban mat yu lati ki haban mat ki piergas ki haban mat ya ke jing cha pentia asurok ki haban mat man syathan ka dau kalong ba aga bor election ba ki pai ba ki bit ki pisa ba ki pai ba kisah pit daga dor sanspa siajar lani arajar layajar lani sawajar de kano katir kabalatit utrai ula banle kat kaba umon kumjuru yang abadi pi lada satit akapor election dan dala job utu try ubalatit yang api yang abadi pi akador sanspa lani akador siajar lani akador arajar ula banle kat umon ula ban siat tirgas ula ban bom lati ula ru ban pentia api hasurok nak kata kadau ngakot api ke dikapor ka pemerintah ko ki pai jong ke bri uhen yutram to angin long ki priu ki bastat ber ki priu ki basian ber ki priu ki bom dino ye ka hok ki long din ki mandin ki priu ki bom dino ye ka hok ki kun ki ti jong abat jong pi de pai ba bi piu i ka chat ben riu ka si bi jong i ka bom ju ya tali meno henry nadu bemi kini ka voice of the people party bon ki pai ba ki la sedang ban ya tali bat mentang ayo i de sajisin kumba ong tu ba tho i ka putri kin kiwin kiding kimau sajisin ken bamenta ka chat ben riu ka si bi jungi kawan se ka jingya tali tenga khot ya pi ka ka por ka bamenta kum kini ki wei ki chat ben riu ki ya tali ki ya long ka wei kum ju mangiru tongin ya long ka wei da ka ba pi ai ka kti kamon ka kti ka diang jopi ban krishan ni ka voice of the people party hakani ka by election ngin yu i ka jingjob ya ka jingjob hakani ka by election hauni senam arajar arpun riu bat om tang kata pai ba bai lada job ikani ka by election arajar arpun riu nginu kalong kata dak kaban job sendon haus senam arajar arpupra baka voice of the people party kan yobat ulakam sensar